Laloi sha Shanghai. Ka jingkhublei ka leit sha ki subscribers bad baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Shanghai. Ha kaba ïadei bad ka jingïathut mynsiem hapdeng u nongïalam jong ka Iran bad Amerika. Na ka liang jong ka Iran ka pynpaw ba kam shym la pyndem satia ïa ka Amerika. Kat ka jingmaham jong ka Amerika ruh, ka Iran ka dang kop pynban ïa ka Amerika. Phah shipai bad tiar thma ka Amerika ruh kop ka Iran bad dang target pynban ïa ka Amerika. Hynrei mynta la i kumba kan sa heh pynban katei ka jingïakynad hapdeng ka Iran bad Amerika. Namar shu Vladimir Putin u nongïalam jong ka Russia u la phah ïa ki jhat thma sha Middle East ban pynpoi sha Iran khnang ban ïoh khanglad ïa ki jhat thma jong ka Amerika. Haba kumtei ka jingïakynad hapdeng jong ka Amerika bad Iran kam shym la nang ïar seh. Kumno phi ïa ong? Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki updates. Stay tuned, guys.